Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakabantay ki John Pong Juti Tiaring bat ki Wade ki Jingdon Kam Hakador kababebha wan chikayo India kabadon hamaulay nongkwar. Menteri Gatanat PHE ba samlin malngyang hakala siu blay ulay thu bakathong jok sarkar hausnam arajar arphoi kalong bat penpoi sigi arlak tam gilong yen habakran hagajalang banbu yo mau nong rem nang benta bentei ka nong rem jirang combined water supply scheme jirang Riwai district ba samlin ulong ru bagidon hadu sanlak tam gilong yen hagajala bat yaga umbam unsupenpoi sigi baro Agane kesengi lai don langru MLA ke jirang ba sostene sotun ke officer sarkar ba ki pai ba jong ne kathai Ban ngaso ban penpau kmat jongpi kawai na kishnong ke ba ha border bat ka Assam Seliang menta ke layo ka sanction ka road project ling ba ka RIDF kumba road kalong kajing mentoy na gamatay to kishnong bat shen hikin support ka tender bat kin saslang ban pentray kamno ka consensi ka jongi kede ka consensi ka bayar hado kada kata bat shibun kijing dan kam kiba baro ki patba hakan ka consensi kia kendu ka jinge kung kinong mikmat ala jekren bat i MDC na ka por ba kamlong ka basuk bangin ngintay ya kene kan nongba ten jirang konsensi tang haka shiklet ma tingi don kam ya ke jie trelang ngintay banyang borbor haka opposition yang bat kinong yalam kibadon haka ruling ban ay ya ke jie trelang habaro ki benta te komu nong mikmat kuwai ju jongpi ko ki pajba ki bai ki jonga jong kane ka ten jirang konsensi kerpang hakane kasngi jong kene ki santali kishnong kibanyo ya kene kas team umbam kaba lingba ka sarkar ka lingba ka PHE dementa hangne ngong yepi ka sarkar Meghalaya lingba chief minister jongi Konrad K Sangma ngi persyang kumno ban penpoi ya kene ki jingyarap sa baro kishnong kiba jngai na ka sor silong ngin pet kerpang ya kata bak day nak tagadaw ngawan hiar sini ke snong ke jongpi lengba UMLA ngawan nak mesim banyo i ya ke ke jing jongpi ha kani ke snong ke jongpi ombangan wan hang ne bancu songkai bancu sap ya ke bangi kren bangi ruai hanrai ngawan hang ne kumno ban penpoi ya kita ki jingyarap na ka sarkar syadu ki nong kendong ki badan sekendong ken serot baka mati jong sarkar kan paulang baro baka numlong le silang kanumlong I mina ya kibriyo kipim senong kendong te menta kum minister ni terkat menta usnam arjar arpau arpuei ban pendep ban ai kini umbam undi saman la kilong yin katerkat kalong arlak sau hajari tingidon kumba sanlak prapo hajari barak wi ke state senong kendong dan menta kasnam arhajar arpo wengin pendap arlak sawajari dekane kalong ka kam ka bakhya hadu kata de kumta ngepan ke jingkasar ka barat ba na kine ki village water sanitation committee ki ba kila don haman la kisnong kini training kat bat ka department bat UMLA bat ka sarkar ladang ngi trailang kine ki mission ban ai silaki yin kisam kan long ka bajob te mentah hakani kasni ngapan bena sapi baro tang hakani kasnong kaba ilakran ya male hanrai ngapan tikna ya ka ba isim jong ka hima jirang ilapan sngaw saki nongret ru ngidon kam ban ai hakani kaskim te kumta hakani kasni ngong yipi ngawan kum minister ban yo I dalaki jong ki kman la kita kisnong ki don kam ne me ko ka bengila pa bandalalap hange kalong siya ka badon kam hadu kata teng buon ki minister ki susong na sekretariat kim tip kumno ka snong nong rim jirang kalong hanray nang lawan
ban ngalo I kani ban sakhi kani dalade ngalap ya jing sisa bat nang ni kombat la ai jing tho su amale ba changaru nyen ye trailang ban pensngau ya ka jing don kam ke joki ya kini ki school ki surok bat ki wei ki jing don kam ngen ye trai rengkat na ka banta kani ka sarkar khnang pi kini ki jing kwa ki joki ken urlong bat kin long jing mentoy ke bakrao bat kham tam habai dei bat ka sub center jong kani ka health department ngas ngau dei ban ong ban kersan cispa andang lalet nang ni ngan selek ikendu ban ibadang yo health minister ban chief minister ban ai no sub center hang ni po long len jirap